Tonung kong ngakwa ban ban itu iladi ke kerteng jonga de stream langsa. Ngashong ya sa sha ni shathany reng do jong West Kasil district. Te kumju ru nga ai khuble ye ba PS lungdo ya ka ba ila ailat lane ila ayengi ka lenti ka lat ya ka ba ngin ya tai halor ka ni ka phang ka bong khamla ban ai ja sha ka kmi ni khamla ban ai ja sha ukba. Tenga yang hangni na ka menta man kershan teng da ka ba ong ban ai ja sha ka kmi. Te haswa ban poi sha kata ka benta ban ai ja sha ka kmi ka long ba nga shukwa ban pen inuksa la rangin ai ja sha ukpa. Na ki kato kan ne teli ki poinya ka ba nga kwa ya ka ban share lang ha ka por ka long ba. La rangi ngin ai ja sha ukpa ka long ba. Ka long ka ka jing sngo sham jing ha ka jing im jong yi ukhasi khara. Kabaneng kong kalong ba ngila perthubut ya ki weipat ki ri lanai ki jaj ban riu jong ki weipat ki jela. Kabar kalong kajing ya le markanti kajing sha i khunrei kajing sha le beijot kanang jur. Om tangkum hagini isi bam taru. Handrei kala nangjur na kapor sha kapor. Tedei nomor kata syubu bangin ai nuksa menta larangin ai kela sha ka jaj kepa kalong ba ushen rang barabor ula shim kabuno da ka ba ong ya ki kentin ke bong ngan le kumno ru kasyong akamon jonga namar ba kadai ka jaj jonga bagan wan ka ba udai ru bangan yo jaj hi manga nang ta ka baar kolong ba ngila di tador hau mender cisi kumki dekhar ngila bentim ngila di haki lara syubu ba maki kin wan syong kha syong man haka jela ka jongi ula shim kabuno tekemut manu ban rat dong khong ya kita kijing haka jela hi jongi manu habangi phaya ni singi ki por ki bala lait no ru ngi i am ka jing ya le ka ba man ka por ban ya rat dong khong ya kata ka jing syong suk syong san hapo ka jela hapo ka ri ka ba i ya jongi. Tadai nomor kata kabalai kalong ba lada ngin kela syaka jaj kepa kalong ba wat ka kha kapun katip khatip man katip mai kharu ngide ban pen kela hakano ku rukamin pen kela hakano ka dur ka kata ka kot jing tho ka ba ong bangin ken kela no syaka jaj khasi haus nem bakat no bala tho ya ka ngan syu ong kumta lane haka kha kapun pan bal menta bangi im ngisan ngi he ngiyat ngiyang kemut ba ngi ai syaka jaj kimi kamdon kono ka jing thot ka jing wo hapadang ka jing yat lenti ka jung hari lara ngingen ai syaka jaj kepa kan lara ngingen ai syaka jaj kepa ka kha kapun dei ban kha na ushen rang dei syu ban kha da ka kanthai kita kilai teli kimat ke bang kwa ya kaban share lang larangin ai syaka jaj kepa tedai nomor kata banga yang hang ni da ka rensan da ka banga ngan don skam kata ka mensim ya ka ba dei ban penek pensa ya ka riti dustur ukhasi khara ya ka bangin penek baik da ka bangin ai baik syaka jaj kemi namar bangi im ngi san ngi he ngi man hagne ka perthai lengba kilong din mandin lengba kilong shwa man shwa bamaki ki penhe pensan yangi ki kharoi ki pen kha yangi nakapor syakapor pateng la pateng nah nadu ki spa snem ke balalek no man shwa ya ka bangi im ngiman nadu ki me ki pa pateng la pateng jongiru ya ka ba penek pensa ya ka ba kin ai haka jaj kemi tadai nomor kata bangiru ngidai man perthubut bahaya kan nuksa jong ki man bari man baca namar ba kumba ki kriu temen ki ong ba lada kanu kabriu lane ubriu undi lilam no ya ka jaka lane ya ki tiar kitar ki bala bu da ki riu temen julong briu man briu julong briu man briu tedai namar kata bangiru ngimdai ban pen kelal ne bangin ditador no ya ka hok tenrai riti dustur lajong
syaki weipat lane syakata kaban aino syakajat kapa to daya ngothu bahagen ya kaba ngidei banda ti shwa ya ulong tenrai uthit nadu kaba sedang bang ngidei banda yo kanongrim kabas kemha bangi ngin shulong langlang kum kislading hasla hakpo ka te kublai shibun ye phi baro ke bapet ya kaneka channel jong iba ps lungdo te kublai share jarngu